Lagi bro, bersipat di bidang survival channel ke channel jungi minta kasih. Bila ada video ke padang temai ke channel, sengobha kersan nam jungi dah share, like, dan subscribe. Don't pusko attach Nongstoin. Ka khot pat ye wear ya baru ki samla thai chinrang. Naga bynta ka free training halor ka food processing kaba ShiBnai ke Kajaka training ke dia don pusko attach Nongstoin pendeng lawar. Tarik mensedang khatlai tarik Oktober arjar puar. Kapor nado ka khandai biji hado live steng PM. Karta nado ka khatras nem hado license nem karta kerdan jung pulih kinlong ki bapas ya ka kelas H neng bat na bynta ki jing tip akawnia fila ben phone hakini ki number ke bla ai hang ni ya ki form fila ben yo na don busko attach Nongstoin reception nado ka singin kong hado ka singin tuding kata haga por ba stamp di office nado ka khandai biji hado ka por sau biji Patro na bynta ka jung phi bukin sumha ban share lem ya ka video ka jing tip shagi perlok jung phi bagi pada don jing terang bat jing kwa sipang ka training